Deputy Commissioner jong ke East Castle District ke Kongmat Sudor Wan Nongbri kalamaham banle dak bateng ada kitu ki Wholesaler ki penja yo Khaw Rashon jong benai leber bat yeyong ba kidai ban sam no sopai ba hapo kelai singi la ban kedo hang ni ba kedon hadu lai ngut ki Wholesaler kentup nadu maurung keneng maus ram bat kenton uman ki ba klem sam satia yo Khaw sakipai ba menta la arbanai katkum gaji thu jong ka DC la ong ba ya kate ka jingbom sam Khaw jong kite ki Wholesaler la pintik na ru dak ken hun toket bla pha dak tan supply jong ka chela KDC kala berngem ru bala dak kita ki Wholesaler kem sama po lai singi kam ban se ban le dak batenge wat ban ujo dak e jahar ngilayo jing ujor na liang jong ki patba bat joru ne ki nong mikmat nomor senram bat nomor keneng ba ki don ki kato ni ki Wholesaler ki ba pet ya ka fair price shop ba ki ba penyai yo Khaw jong ka PDS system jong ni office ba ki klem sam yo Khaw ha gini ki banai March bat April but nakaliang jong mon keneng ki don ki fair price shop klem sam banai February ru paru bai March bai April ru te halor kani ngala pha da inquiry syakini ki snong lengba ki sub inspector supply jungi ba ki inspector supply but kilawan phai bakle thu ba karong ka sisa ba ki ba ki lam yo yaw taw Khaw jong PDS system yo banai March ba April te nilai ya ka direction ya kini ki Wholesaler ma ki Wholesaler barim ki pam klame orang jo ni ka snem kon thamai ndri bagi ban pendap ya kamram juki bagi sam marmar yu ni Khaw hapo kani ka laisni ka kani ka kadon ru sa ka wi snong ta di ka kanton umon te ha la nongkram hang ni ru udan Wholesaler u bakhlama ban pendap ya ta ka jing sam Khaw ba dia uru ngilale kunjo hi ngila pha da ka inquiry but ba di ban pendap ya ta ka jing sam hapo ka laisni em kila kubur ba kin thiet hi yaw Khaw na kalyang jong ki hi hakador jong kanunu kador ru tamakin haban sam yo Khaw hakador badi kador jong Khaw jong ka PDS system tu subu la dak kimla ban le ta kai ka step nak yang ka sinjab pi la dak kimla ban le kata ngin sim kam but ngin file ke FIR bagi nya chakman